Wei la ngop jingim la flop ni nga te nga sngew ngam pat flop re ka jingim jong nga. Shisha ka Mano ba tip ïa ka meaning rot? Da kiba tip ïa ka meaning rot, sngewbha comment hangne, ka mut kumno kata ka meaning rot. Hei, ka lam bit ma pha. Ham batai san nong men. Wei la ngop jingim la flop ni nga te nga sngew ngam pat flop re ka jingim jong nga. Shisha ka nga sngew ngam pat flop re. Balei ngan shu flop? Tu di ba balei ngan shu flop? Haba ka life la dei te, balei ngan shu flop? Haba nga paw nam ne, haba nga paw nam ne, haba nga leh ïa ka tu ka tu ka life la jong te. Nga sini ka nam ngam duh ïa te. Pynban ba nga duh sien ni. Request pha, pha at lang balei me kam pha ïa nga, me dei lok naduh mynno ïa nga, me dei ka lok jong me naduh mynno me kam pha ïa nga. Phi tip ka meaning aïu rot? Ka phi thoh ïa nga phi tip. Mano ba tip ïa ka meaning rot? Da kiba tip ïa ka meaning rot, sngewbha comment hangne, ka mut kumno kata ka meaning rot. Da phim lah ban jubab te ngan sa ai, ngan sa ai ka jubab. Mynta la tymmen dang ïa thei bang na mynta dang sa leit ba phi shibun. Shu off beit ka phone, shu off beit, bra saw kynta ym ju don battery ba. Rot ka mut ka briew kaba die met kein ei Anisha. Nga te kata jingmut rot te ngam sngewthuh re, namar balei ngam ju tip re kata jingmut rot ka mut aïu, nga shu tip tang rot te lada khlem u na, khlem u rot te ngim lah re ban shna building, ngim lah re ban shna ïing, ngim lah re ban shna building khlem u rot te. Bad ki kynthei ruh da ki khlem kata ka rot te kim lah re ban mih khun, kim lah re ban pynroi pynpar ïa ka ri Khasi lade. What? Phi tip ba khlem u rot um lah te ban shna building. And then ïa kata ban khlem rot, khlem rot ïa um mih re, um mih re, um par re kine, um mih re kynthei shynrang ki ruh kine pyrthei.